kubor nakaslem jong Nongsaiñ Hima. Hakabaning kong ngisngo wan ai kuble pi baro ki patba gabriu hinyo tram ya kajing ya kloy kajang pi ban ai kajing kershan ya kaslem pathai kubor jong Nongsaiñ Hima lingba kajing pet jong pi ki kubor rapo YouTube melaju penmi da ka channel Nongsaiñ Hima. Hadir kajing syakri kepada ki post Snem ki patba kejela ban puli da kokot kubor hanrai kat kom kajing ya kapor ka slem Nongsaiñ Hima kala jampat syakawe ka kam man syakri ki patba lingba ka YouTube ka ba ki patba ken sngap iki kubor ha ki mobile phone ba ki computer lingba ki dorki ka balas dang na do ka shitarek unai lor ar hajar ar phau bat menta ka singi ka shitarek unai lor ar hajar ar pusan ka YouTube channel Nongsaiñ Hima kala kanjo sya ka san Snem thik ka jingya nanti jongka kuman chupen kan mau ya ka YouTube channel Nongsaiñ Hima laple perda do we unong di kot kubor ubala Snem hapo ka jela uba Devin Carson Teo hakapor ba ka sorka jela kadang ya kunyo khyang jingpang covid khat khandai hakabala yi baro ki badan ha ni ga jinga lang ple kila deng yi ki mas ha ga jinga dan lang uba lam thaba bam kwai duar ublei uba dei editor barim Nongsaiñ Hima uba Andrew Lingdo editor barim Nongsaiñ Hima ba George B Lingdo uba mi khaman na ka management Nongsaiñ Hima hagani ka jinga dan ti kini ki san Snem ngilayo ban penmi shibun ki jingja hapo ka jela Meghalaya bat shabaru kumju la kalong ha ki jingja ha ka kam san parthai ki jingja ka japut ki jingja bas ngosi kum ki jing sha penyam sha bat bor ki kam tu kam thiem ki khobor ban pintiu ya ka seng kam seng jam jang ki brio bat shibun pat ki jingja ki ba nimla banjer hang ni nadu bangis dang ya ka channel hado menta ngilayo hanyo lak tam ki nong kershan lani ki subscribers bat ngi kermen ba kat ba ki sngi ki por ki nang yan pinai kershan ni ka slem ka jongi ling ba ka jing pet jong pi ki khubor bangi ju pelat bat kum ju ru ngi kermen ba pinang ai ka jing kershan ba pinang yai pha shngi ki khubor phalla ki ba bun jat bangin penmi ba ka ri bat ka jat ben riu bat ka perthei baro ka we kan tip hadu menta ki khubor ki bala thap ha YouTube Nongsaiñ Hima ki don artli ki dorki ki bala poi palat 10 million ngot ki bala pen menta ngin peni isha phi ki khubor ba kong san ki bala ja hapo kini ki san Snem bala dam haba phai sha ka san parthei hapo ka jela kini ki san Snem bala dam hapo ka jing sanchar ka sarkar MDA 1 but MDA 2 ha ka jingalam ka seng National People's Party ngiu i shibun ki jingja ha ka liang ka roi ka par bat ha ka liang ki jing duna kumju ru ngiu i ka jingmi ki seng san parthei ba pher ki bang sa hadu menta bat ki don ru ki bala ja no ha ka bayade bat ka election ha Snem arajar ar phulai ngiu i ka jingmi ka we ka seng san parthei kata ka Voice of the People Party ka bala kiu stat bha ha ka jingdan ki nong kershan ha ka ba ki layo sawngut ki MLA kat ba ha Snem arajar ar pusau ha ka election MP ka VPP kala job na Shillong parliamentary seat hapo Lok Sabha lingba u Dr. Ricky AJ Singkon ha ka election MDC ha Snem arajar ar pusan ka VPP kala yo ban senchar marway hapo Khasi Hills Autonomous District Council KHEDC kabla kini no ya kabor senchar na ka NPP ka basenchar menshwa kat ba hapo GHEDC ka NPP kala yo piang ban senchar ha ka bakala tam tang khandiat seat ya ki MDC ka VPP ngiu iru ya ka jinghyar ka seng congress hapo ka jela namar ka jingmi no ki MLA na ka seng bat rung no sya ka seng NPP kabla penong ya ka seng congress menta ban amdan MLA issue hapo yeng darbar thawan ka jela kini gide ki jingja bakham kong san ha ka liang ka san Hima sima hapo ka jela ha kini ki san Snem haba phai sha ka jingja ya ka japut apreng ki nong snong ka jela Meghalaya bat Assam ngiu i shibun ki jingja ki balawan ra ru ka jingdu no ki mensim brio na ki snong ki badan ha khaput bat ka Assam ka we ni ki jingja ka de ka balaja ha ka arpu ar tarik unai wieng arajar arpu ar ha mukro ha ka baki pulet ka tanat forest jong ka jela Assam ki la siap yap ya sanut ki rang ba khasi na kaliang ka sarkar Meghalaya bat Assam ha ulber arajar arpu ar kila soya ka saskular ban penbet yo put usam haki henriu naki khat ar tali ki jaka baya ka japut menta ka jingi karan ban penbet sa yo put usam haki henriu tali ki we pat ki jaka kampat kot satya
haba phai pat shi jing sha panyap bat ki kam tu kam thim hapo kini ki san snem kum kini ki jing ja ki la kan rei bha hapo ga jilla bat na kini ki ba ngila banjir ki long ki jing ja ki ba kham shar khai ki ba kan thop ya jing panyam ukpa ya la ki arngot ki khun ka bala ja nongra ka jing sha panyap ki arngot ki nong nya kali kamai ha ka jing don kiti ki kan hun runar batu kali ha ka jing elam u I love you talang ringkat biki parlok jong u bala khlat no na ka jing sha bom ha ki pat bhor na lor kini ki jing ja sha panyam ki kan thop ru ya ka jing panyam u lok ya ka lok ka bala ja nongra dang shen nang ta ka jing sha ot rendang ka samla hala u jong u ba iet ka bala ja ha pendeng yong mai rang bat ki we ka ba kham pen ki wen bhai ka jala ba dia ka ri hi ber ko we ka de jing sha panyam u raja ra guvanshi u bana Indore Madhya Pradesh ha jing wan kai honeymoon ba la ka kurem sha sora ha bala don kti ban penyap da ka kurem jong u ka sonam ra guvanshi ba lai ngot ki parlok da ka jing rap u samla jongka u raj khushwaha ha ka bayade ba ka jing du no jong ka ri ba ka jat ban riu ki riu pau khmat ni ki riu don sap ki ni ki san snem bala len la ban ken mau ba ka jella kala du no kum yo uba waro di ba uba rana khar ko ngor uba de nong rai ba pau nam ha ki por minchwa u Nongsaiñ ya ka shlong chamber choir uba nil nong kan ri Reverend Dr. PBM Basayomat u MLA ka mau phlang uba SK Sun bat ki we ha ka bayade bat ka kam yele kai ha po ki san snem ki don shibun ki dong yele kai ki balawan ra nam ra buram ya ka jella da ka ba yo e ki takma bat ki jing job ki ba pher ha ka jing ya khun jong ki ha ki jing le kai ba bon jat la ka long ha ki ren san ha po kari ni ha ka perthei par ka we kini ki kan thop ya ka kun hon le kai under 17 jong ka Minkan Christian Secondary School ka bala khur ya ka jing job ka baning kong ha ka lempung yele kai football Indo France arajar apusan ka ba ar ka bala long ha Paris hadian baklala ban penlim no ya ka US Greeny FC da saw la not goal shu ka jing poi ka samla reference warjri arhos nam karta ban kiu yu ulum majrong tam ha ka perthei ulum Everest ka bre ka samla ka badang rit tam ban job manit kiu shakliar jo ulum Everest haba phai pat sha udrok ngi I ba udrok ulanang jelai ha po ka jela ha kini ki san snem ngi I ka jing khon persha drok jong ki seng bhalang ba pher ki bala panlong ya ka jing khan ra drok ha kaleng ka nong ba shlong ba jo ru ban bat ya shibun ki samla ki bala kerni ha kini ki jing di pen buat ki ba pen sniu ya ka emlang ka salang kham tam ha ka shong suk shong san jong pat ba ka jing jelai jong udrok kalawan ra ru ki jing ja ki ba bun jat ha po ka emlang ka salang kata ha ka bayade bat ka kam tu kam thim ka jing ja panyam bat ki we nakaliang ka sarkaru kalayale kat bala bante la kam ka jing yo rung jong udrak ha po ka jela bat nakaliang ki pulet ru kila yo kembun ngut ki bajuwan ban shalan yu udrak na ki we ki jela ha po ka jela Meghalaya ki ban thop ru ki kin thai bat chenrang ha ka bayade bat ki tu ki bala kerni ban pendon kam yu udrak nakaliang ka sarkar ki snong ki thaw bat ki seng tremon songobha kilabu da ka rehabilitation center ban ai jing sumar ikitu ki bala kerni yu udrak ki ba kwa shisha ban I no yu udrak kum joru ka sarkar kal batha ba kino ki ba lap ni yo kem mi ki ba khai drak kan ai busket kum ta na kalang ki pulet ba ka sarkar ki la kentui kino ki ba lap ye ba jupenan kam ni khai drak ken pentep she ki pulet ba dia ka kerteng jong ki an saburi dang hakini ki khendiat singi ka sarkar kala ai khusnami ki pulet ka ANTF wala treshi tom man yo kem mi ki dong khai drak na ka benta ban pendu jat yu drak ha ka jela te mentang ini sngam ya ka jingkran ni ki riu shimen ki blaidan menta ha ka kam tho khubor bat we pat ubadon menta ha ka kam san perthei ngada sokmen shibunai ha ba phi thu ya ka ta khubor bau Nongsaiñ Hima ubal asdang ya ka YouTube channel jong Snem shwa un dap Snem pura ka dinya ilan ti jong u hau suk tuman tingai ka jingai khublei ya ka ying jong Nongsaiñ Hima boro ka we na du ki try na do editor bo pe ya ka channel jong Nongsaiñ Hima pad ya baro kinong tre bodon hakani ka YouTube channel but kam dei ta ka YouTube channel nga ai khublei kelum amar ka YouTube channel ka dei tang we na ki snat jong ka kot khubor ni ka bangi ong ka print media mo kot khubor jong Nongsaiñ Hima
kidbok kiruyang kinang ya shekhamat kinang la ban ai ke jing sekri ke bhatam nam ta kinong pule kot khubor da piong ka print da piong ka YouTube channel da piong ka online portal ba kiwe ngidon tang ko ka thong bat bangin ai ke jing sekri ka khubor ka bhatam na ka banta jongki na ka banta jongki nong pule jongi Dia ikut mereka berpi pila Snem kan mereka cakap kubur. Pikan mau Snem kan mau piok dan pulen Nongsaiñ Hima pikan mau. Agak jim jom pi. Ikut kubur pai. Mereka YouTube kami hadir doa cakap lama kubur. Pikan mau. Nongsaiñ Hima itu ifi ke dia subjek ke ladon lupa ke jinya dia ke bajan ha banga. Dia tang banga long akpor banga tray kumu long thokot kubur pi. Namar balai ba Snem ki banga ngadang sedang penmi yo rupang kat kendai spa pra Nongsaiñ Hima ula don lupa hak yo ban ngasukwa ban pen kedma we phi bar ki nong pule ba kadai hak Snem kendai pho hak ba manga ba ki try jong Nongsaiñ Hima khamta mi kongria ibede kimi jong ba John jong kami jong ba Andrew jong ba George long ngia don office lang marjan ki don hamokar nga don hamokar hi te ka don ki jing yarung ya bi ka man ka por bad ka bakong sande ka long ba ka ta ka por ngan itu ya pi ke jing pule ka kot khubor khamtam yo rupang bodi Nongsaiñ Hima ka long ka ba khlain ba hadu ka ta ka ba ki breu man ka si kimlong bandu ya kini arteli kur khubor kata de ke banga kan mau hakitu gi por ki bangaru ngada susrang rungshen sekane ka kam Ni kau mereka berpi minta kelawan sekali kejuk sosial media keba kiberi baru minta kilap pai kemat sa YouTube anjuk ko. Te kilap puno ke eke jinge per apdeng kai YouTube bekerja sekali lembah sosial media YouTube bekerja sekali kot kubar eke jinge per mencuangi ni ai hadin singi jak ta singi hab ai la sai ri mata jam mata hing yo YouTube no eke jinge per kai belok ke jinge per ka don bun pi ka wei ku ma pi ong mentan ka kot khubor da ka don ganu ke jingjia ka ba he menta ka singi kam tam menta men step ta kamut pi ha ba na badul la sai te hendre ha ka juk jung ka YouTube par menta mare ji ta kamut mare yo ban penmi do pi te kata ka di ka wei hendre ar pat ha ka juk por ngakwa ban ai jimun ya ki para nong thok khobor jongi la se de ki bedon po YouTube ngande ki bedon ka print ka ba kosan ka long menta ha ba pidon ha ka YouTube pidon kam khendiat ru ban dawa de ki jinsha namar balai ku bang yo hakin de kisngi kine ki bayale YouTube kitang syo ya ka do ke jingjia klam datib ya ke jinsha ya ka sedang ya ka du jong ke jingjia lom kil asu penmi haki YouTube channel yoke but kata ngakren khamtam ye kini ki YouTuber ki bale private ki bom don jing itu but ka mepa ki bom don jing itu but ka DIPR kini ki peniai bi la ke jong komon jo ki penmi ting ting ki kubor ki ba wanra u ye ke jing penia pher ke jing penia pher pedeng ki wei ki no sessionong ki wei pat ki wei ki bendri wei ki wei pat but kunta ko bangong ye piru ka ba kalong ba kim tip ya ka sedang ka du ba jing sisa long ki su penmi be ji tu kubor tang na ka daw bania ban penmi shwai le de tare ka bangai jimut kalong ye pi ki betre YouTube namar piru pila don lupa hakikot kubor kan bha sibun ba pin up khendiat ban penmi padia ka kubor ka badon ba ji sisa kata ka de ka wei hinde ha ba pi ong pat menta long ha YouTube hakot kubor dengan sarai pi de penmi kubor i de penmi ya ka dur jong wei ubreu kata kamut kala dei ka jimut ka bangi ya keren bu tu breu kat bah ka wede ba YouTube ka wei ka jingmen toy ka long ba phio ban yo i ya ka jingjia kong ba ka long long nama la ring de video tu ma nadu ka basdang hadu ka ba ya ka jingjia keren le sedang ka nu ka jingjia ketemu na ka YouTube phila ban yo i ya ka jingjia ki ba bnia ha ka bede ba ka du ka
khubor ta ke jing pe tarai ke jing ijung pi pini in amba ka khubor shis gasni ki sajana hadal ami kinni ki social media im ta khubor ke ba kam tam ne ki juk ntai samla kim stat shubat blog khubor la bar ba ki mobile ba youtube ki instagram ki facebook te ke jing yung ijung pi lakin ja ne khubor la ayat ki social media dan em ka jing pi bena punya ki kot khubor menta ki don hakisngi ki ba shibor ane tu ya pi ke jingjia house nem arpo badon gitu ka klam arpo kat kendai bagwan tu klam corona ma nasarai pikir mau ba ki kot khubor menta ki mi ashu ban ya ne ko ge jaka sha ko pat kadon ke ji khang pai ba bakin rung ki nong di kot khubor par kadai ru hak tu ko por ba ki sedang gini ki youtube channel ban sedang mi persai tapi kum bakalong ki print media lan ki kot khubor nadu ko tu ko por kilas dang hiar handrai ha jing shisha pat long ka jing don yung ka print media kam dei ban long no bangin ha ban khinsting ya ka mar ki kot khubor khasi ki don ar banta ka wei kisah mi ka jing tip ka basai bat ka babet bat ka bakila dawat benia haswa bakin penmi haki kot khubor ki kot khubor khasi le ka long bai baki iru iya ka jing hikai na ka benta kitu ki bru ki bapule ya ki kot khubor khasi balai bang ong gumta khen ma phi ki bru ki badang le class A class B class 1 class 2 ki badang le ki school primary nei da ki jing yo la jong ki ban pule ya ki kot khubor long ka hikai ya ki banang pen khlain bakin pule ya ka ketin khasi te kam nei tang baka pen khlain ke era bru ya ki menta bakin yo ban sam ya ki jing tip ki bala pen mi ya ki kot khubor namar ngatrai pitep dia kat baka dia hadu menta ki kot khubor khasi wala da ki don mangkana ha ka jinge ka baki ya kendu na ka jing hiar ki dong pule ko mapiong ndai ngidang persyang ban ya be bangin poi syaki shnong wala dai ki badon se jingai na ka nong baru lesai ngila banong jobai ngila banong shnong stoin ngila banong shadauki na ne shigwe ki we ndai ngidang persyang ban ya be namar baki dang don gitu ki nong pule kham tam ki bala khamrang ba ki badang ya be ban pule ya ki kot khubor khasi temitangin phai haka Nongsaiñ Hima YouTube channel visit page ne me ka YouTube channel Nongsaiñ Hima bat phi ke jing ijung phi I comment lam khindak ya ka jingat ti tu Nongsaiñ Hima ki san sna ngapai bhai ka YouTube channel jong Nongsaiñ Hima bat ka bakong san le ka bang kwa ban kren nang ne phi ka wei shwa nga kwa ban ai khublei ya ka ne ka YouTube channel ya ka ai ka ba phila du thia du dem ya ka ai ka ba phila du sngi du mi hakane ke jingji ya ke badang suji ya dangshen halor ke jing sha pniap jong tu wei samla bana po indoor raja ba ko katu ke jingji ya ngakwa banda ai burom ya phi namar bang ayo I badai tang ma phi bar ki wei pat ki kot khubor khasi ki bala penne pensa ya ke burom jo ke jij benri udah ke bapi ai ya ke jing tip ke basisha hakatu kisngi ngatra bikin mau ke diksi ke bejur slapha ki dong thokot khubor jongi ki hiar man ka sni sesora banai budin ye ke jingjia dang ta ki donu na ki kot khubor ki bahir sadu shathi sanongret na ka banta banai pe ye ke tu jaka ka bakisa ke tu sijur hapo nongret bad kamde dang kata ngathrai phi ha ka tu ka por kham tam haswa ban lap ye ke tu kamen kanno ke jin sha kran bein jongi kum ko jai beriu ki kot khubor na rithor ke la shuthat ke la kran ki kten ki bangim sutnar shu bane kren nang ta gitu ki bahiyeng jong gitu ki breu na indoor ki toru ke la ay ki jingkren ki penja burom shibun ya ke jai breu khasi jong hi hendrai ka banga sutnar banong ke dei lengba jong ki YouTube channel ki ba PPI ki ba phila da duryap man ka si ban rong se gitu ki khlau ke tab secret kiram jati ba ka bakhaddu kami ke report ke PI klaim syaliang klaim pensit klaim keno ya keno ke jing per je benriu ke bakhadu ke long ba PI ke khubor ke basisha padak ba PI ke khubor ke basisha kam dei tang kata ngasarai PI ba hakisni ki babud wat ki national media ru ki ha ban shim ya report jong ki balasot
nak YouTube channel ban lagi kot khubor ke bang penbi mangi nasional hadu kata pi ai ke jing syakri ke bhatam ke bakhlam syaliam bat ke bang sokmen madong ba philai nak tu ke jing so bitar jong pi wat lakat tu kadon ke jing syakran bain jong ke jaj benriu ke jing syakran bain jong ki kot khubor ki balai ya ketuka report lagi duk sengi kakentin kado nam tanong sa YouTube nang ni siya kamal hakawa penkut kumawang ipi matan ngakwa yo Nongsaiñ Hima bo unlong yalam omdei balong no tang na benta ban penmi ye ki kubo rei ngakwa bo un yalam ma ka basei ye ki jisha ngathrai pi i yakin de gesni kadon sakwe ki jinge baki kot kubor menta ki be kinong so kot kubor menta ki be tangi kam tamasa Tio i bhai kata dan kenu ke jing or ribon se kenu ke jaka parok laya be dan kenu ke jing press conference se kenu ke hotel ke restoran hangta borok laya be Henry mangan sekri yo pai ba lada phimat yo sia ubathar kata kubut phinom la banai ke jisha denga kwa yo Nongsaiñ Hima menta lembali ki parakot kubor tongin ya Kirno na kene kaya im sobha kaya le sobha kaya bam sobha kaya thaban toy tingel de kapor kala de bangin wan ya ki jing sisya ki be de halo ki jingjia ki bajia na kasni ha ki jala jungi haka bakhandu kan bu da ko kunti balong tose ngin ya penkhlan ya kata ka baki ong ka investigative journalism lari ja baka sedang no kene ke jing wat khubor da ke jing tokit Kidan si pun ba ki jing dia kena ke jela jongi ki balak ban penmentoy ya ki nong pulai jongi bakin tip ya ki jing sisa atrai pitip ada pisnai ka surok ada pisnai ke jingking ada pi ai ki skim jerap beper kade ke pisah jong apa ba kesukar ada dei kesukar mekele ada dei kesukar India menta ka yo na ye to pisah dala dei kim don ki sim dak baki ot ya ka khajana nangi ki nok sosno te habagale ke pisa jongi balai bangin ri menta man sei ke jisya te tangkata ngakwa abon kerpat kumang ong mentan bania keren tang nak benta ban penia yeu ye ke YouTube channel jong pi kam don ji metoy bania keren tang nak benta ban penbu ni subscriber jong pi kam metoy henry ke bodon kam menta ngakwa banyu i bakindon ki kot khobor ki ban sei ye ke jisya klemri nak benta ke jing klan jong uni upaya basah haka sensyar pa ba ko makiong ban nakabenta ban ai ye ke jin syakri ye ke nong pule klem da don kanu ke jin syaliam em ni sngo ternat shibun bat ai kublai nakabenta ka Jingdap san Snem jong ka web portal jong pi mo man ong no ka social media wing namar ka dei ka badon kam menta ki por bat ka don kam ru ba ka tu kan ai ka kubor ka badai te namar ha ka ni ka juk menta ngi don misinformation disinformation nalor ke information te kani ka disinformation ni ong ya ka ba la le nang ban pha da ka kubor bolong fake ka ba bakla ban pen shit ikipat bai misinformation te ka long bangi kum bakla mo kan ka ban ai kubor ban ila ban pen bet ru hadin rei mentahi ni ong ba ka news ka long on the go ubrim tau syong kali la page po social media la page ha ka mobile jong namar kalawan ba yang tu te la da play Facebook lu kala don ba ka news play kan no ka social media account lu adon ba ka news entah ki babun ni kila shu download ba ka portal jong ki nong ai kubor mo te kasuk kan kamut nimdon kam show ban up ban puli hadu la syai te ka kot kubor ko muju long man shwa bat ngasung tenat ru na malba kanong Nongsaiñ Hima ka kot kubor kadang ya hi bat kalong kawai na kiba kabaya tam hakani ka jela jungi kan na ki kot kubor kasi baro te ka pani ba ka don ka sense of responsibility bat ngakerman ngaju page ru ya ka ni ka news channel jong pi ban nga i baka ai kubor ka babiang ka bangi de ban tip tambang la dalong ka bala kan bahat pila da ai panel discussion ru kan na kapor
ngiru benta pi ngilahap ya bot lam ya pi ngilahap penlong ke jing ya thir benta ngilahap penlong ke web portal ru nang ba kibriu kin benta la ajai benta sngi kim la up shoot ya du la shai la sa adin ta daw ngiru ngila ya join lang itu ke ban wagen bagi ong mo ting ikwa me kan pikin diat pi ke jing i jing pi laki ko kubor kin ja no ne kinang net ada ka ya kin ki social media ka kur kubor ka don na ka jong ka benta namar ba ki don ki articles ki articles ki tu ki jing tho na ki riu shampang ki long ki bala le research ba but kinu ki bakwa tip kham sani ya kanu ka phang ki dang thiet hi ka kot kubor namar ka shitom ki banai wat ya kan ni ka tai na du shaki library ayure se panuan na ki kot ayure bun sen ki tu ki la bu ha ka tu ka article tila da ki badang kwa ti jeli shushu ki la ban lech ki library emo rayu babon balang hi uyo jing tip kham bon da ka popule ki tu ki articles man ki tu ki bru ki patho articles so ndai uluk ulak ki dei ki bada wat jing tip sani bha ki dei ki bangi ong ki scholars ki academicians mo ki start berkhat kan te rayu uluk ulak hi don porsho ban pule kot khubor ne ban pule no wa kot ro te menta Kibri ki pet bet ya mobile. Pin pet wat ki driver ru untuk teng asem. La yo ashwa maki kubor ba dia. Ki nong trai ru ki la batai sha maki. Namar ngi ba dang pet ki kot kubor teng ya bun kam em. Ki pada ki pet tu si la yo ashong diat la pet ki la tip ni ka kubor. Mana ka ni ba perlu ketika ye TBSF lu ngatip naki. Cuba bataikan dia long ba PP treya kubar paren ni tre kubar kasi. Bataikan dia ke jing ya par ba ke jing ba pi ba la. Ka kubar kasi te kumta kan ka poi kaya salan sar hang ni hari kasi ndai. Ka ba ka kubar paren pade kaya ndai tang hang ni Shabar Jela Shabar jong ka ni region but haka haka rihi bro ka we pin pet na kapor ki pana na ru ki comment ki pha ya ki letters jong ki ru naman si don to ka section ba don ki city ki pa point na ki nong pulem dai pin pet don ki patho na du na US don ki patho na du na UK ki don ki ba articles na du sha toru haba ki pet ke ba ja ko man itu ikong Janet Hujon iri ba sa UK ndai isngo khia ki ba ja ni te itho kan te kata ka dei ka jing bha jong ka web portal ba ong mo pa ka kot khubor ha ka internet kan te kindak ni pai so Nongsaiñ Hima marba la kata posna mila chakri lam ba pi kan mau ha naru meno pla yo ban pla khubor Nongsaiñ Hima ni nadu dang ya khna samla phe so nadu dang khna samla lai puli ho ke khubor nang ne skmat anta ka YouTube channel Nongsaiñ Hima ke ji ajamut pi so no ku ba kajing ajimut ka long ba naman pilong ki balong important ngam tip shu da tin khasin ong kom no rei la long important source of information te kinong ai khubor ki balong critical ba na kata ka daw hap persyang ban ai ya ka badai ya ka hok ya ka jing shisha bat banum sha aliang shani sa tai fi ka ba ki kot khubor ne ki nong pathai khubor mentah kan ni ka ri jong i ru ka long bagi la ya no liang em ni la ya sha tu le ni la sha ni kum ki nong ai khubor tingi de ban ya bet phi ka kam jong i ka long ban pen sngo shau pai ba te ya ka ka ba ja ka ri khnang bu pai ba un perkhat un perdan ban da dei ka por ban jet nong mi khmat un jet da ka jing so thu kumangi ong da ka pareng informed choice ke kata ka dei ka kamram jong phi jongi paro kemen ba pinang yach sakmat ba pinang bon ki nong pet mo hoi betul susah ke mobile kat sebalik de pipet yang tu ha kanu ko por don por te kata ka de ke jing toy khamtam chiki jaka sor pat chika tu ne ki benta jo ko dong ru chiki than ko dong ko man to hi na kata kaliang pat na kata kaliang ki ba ke mobile mo service ka don te kadon ke jingaram tenrai ke bangai banga kalong pimyolut ha ke electric media pimyolut kumba pimyolut ya ki detail sebro hapok kot kubor
Ya ke apa? Kumpang ngong mana? Ngong biang. Laru pi ban bu iki daki post Snem. Ban bu record iki. Ban hakano kono ko por kita ke pilaban. Page pilaban. Pule bat kumtar datar. Mentaru kalian ki sarkar, kalian ki Department of Affairs ma kidang bu ye ki kot kubor kum ki record na kamta ki Jingdap kam ju ki baro yesterday, today and tomorrow te temre lala ki jong ki jing toy pan ki electronic media kairap ikibri opan any point of time shano village haga bakadan coverage mobile ni tai the village no kundong village no shano memiet menyong hayeng hajintia dane hang no pisong kamu syai fin ra ku khubor mobile fi gadon tapi page yang tu tapi yo te kadon lala ka jongka advantage lala ka jongka importance kani ka bangai i mga tenata daw amla ban pendukno ya ka print media ikut kubur nomor ba gila don menta ka electronic media hajo por melawan don ta ka electronic media namar gitu kita ke bangala ong menne ban pendukno ka electronic media mlong namar bangi sultanat puli kubur kamlong natara berarti li kilong ki badon kam haka jingem jong ki priyo menta long balong ka no ka kamro ni bamjaru ngi di syaru nong nai bamjashu ngi di sya temlong lane nai di syashu ngi kerja stream ta ke syaru ngi di ke jaru ngi bam so kubarunya pule electronic media ro ngi punon kam that's how I look at it ngai i kumta kat ba susu ma ka kubar Nongsaiñ Hima ti iman na pedeng ki badang don haduk mentah te kada barim tam imat nadu ki 60 early 60 gitu ki por ka Nongsaiñ Hima kala don ki mi hadin mo pole bom pada Snem dang menuhi dekat tu ni post Snem ki ulami te ka pertarulum kam don syu ndek pertarulum jong kita ki por bat Nongsaiñ ki ya rengkat hi tu ki por bat ki ikut ku por ki ru gidan manswa te hendai ka sultanat kelong ba Nongsaiñ Hima kumbalong ki ikut ku por kasi ma por bat kumtar tatar maintain permi kadon laban yo bad lenter ta kibire ki mentai sibun kamtam ni kibarang duna haga jiyo ko jingkot se ki bam la ban thet lane ki bam nang ban pendon kam ni social media electronic te kemut ki suk hi dak kot kubor ki suk sultanat hi dak kot kubor andai nak mentang ki bun kam bun jam le jingle tre office tre kam tre jam ka tu pat yaki pak kapun mentoy deka electronic kapun kadang la kajong ka jing mentoy nak mentang ki jaj kam bat ki jaj jingim profession yung fi ke jing le jingwan yung fi ke jing be kam yung fi te hangta. So each is important for different purpose. Netara mla ban ong no ba namar baladon kani mla don kam chu tai na don katai mla chu don kam kani ande kum kala ong fi mentan kadon la ki jong ki jing mentoy nda ka banta ki jat bri wo fer bat hagi jaka ki ba fer Kemudian Nongsaiñ Hima la obgat no ilade siya kanika social media elektronik
Pisat pet ni pisat sutan amat pet Nongsaiñ Hima. Pipet kual macam. Hoi. Ngapai lang? Bilang. Ngapai lang? Ngapai lang hi, tenre ngasiam kumta. Haka jing siam jung ngayo jing tip kham koloi, ngayo tip dok ba kham suk, abang ngalik cakap social media. Henry suki jai, pat ngamun toy buon pat abang puli kor kuor. Hari unta bidang plan Nongsaiñ Hima. Ha? Hari unta bidang. Oh nggak tak puli, nggak subscribe man kesing kayo. Te arah lai teli ngadon kor kuor. Te nasa kadau Shillong Times ngadon, Mopor ngadon, Nongsaiñ ngadon. Kita lai teli kuor ngadon hayang. Ngam penduk kita. Haju opor pat kani ke social media pat elektronik. Kani pat rengkat hikin. Rengkat kat sebalik kan. Awak jitia, awak bawan, awak umtar. Kalau convenient, kasuk, ban yo intip. Henry ngong biang piu sai sian. Ngaham yo jing tip khambun nak ikut kubur. Company ban ya ka bang yo nak social media. Henry kham kuloi pat kakuloi ke social media. Wood kat sebalik. To ni kwa ban kali pi ka ai ga ji yo i jong pi ya ka YouTube Nongsaiñ Hima ha kini ki Snem ban ai tip saki pajba Tapi yang lamaran haka ting yo i jong ahiem ndai banga ben ndai banga yero ken kinu ki banga yo i banga nga smart ha ban pe YouTube ye ka jong Nongsaiñ Hima long ka biang te ka ji i jong ate ngai baka biang lamar ma ni smart ban pe news makasni kabiang Nongsaiñ Hima ro kabiang ka betul TV ro kabiang Haka sing pek jong ai ki news channel kham tam Nongsaiñ Hima bang kila pen mentoi sibun kan kham tam ya ki pai ba kham tam ki mentale ko kubur la kham duna ki pai ba ki nak pek ba ki YouTube ka jing yo ban pek ki news channel kham tam Nongsaiñ Hima la ne ki batesi ki tai te long kala yarap sibun ya ki bakin yo ya ka jing tip teh kham tam ki jing ja ne ki hat keleng state bat kumjuru ki kham ai ru sabada state teh Nongsaiñ Hima Kecing itu kalau bah mentau Nongsaiñ Hima ulah tak perlu Snem buat YouTube. Kalau jika mana kalau bah, cepet bau Nongsaiñ Hima orang way ni nado pot kot kubaru bermental kami sekarang YouTube channel ni. Saya support bahaya ni film kasih jongi ke. Kecing sutuna jengah bah ngandap jus kunguk mah. Jika Nongsaiñ Hima bakal airap bahaya ni kita shop. Berakot diberi badan mentah ni kan film industri jongi sini cari kasih jongi. Kongki ki kot kubar baki no ternat baki pet yang YouTube Nongsaiñ Hima kibun namar banga cek pek yang menin menjisir ngacek pek kita ni yang nang matai ra kum dia nama kat banga pek ya kibiang nu tu barokoi kubur ba kam pen ketik iya ka jeng mut cepekat pai ba ai ka dei be amar ngilai am ngai pertai ka basai am bang kai ka ba ka balong Kemai teh, kam tam ya kuman si ong no, haka sensar kadar. Kam tam ada kiwan rak nama bagi ong bak di media ki front ke foot pilar jong ka demokrasi. Jadi ada kiwan rak ya kata news ke bade bak sarkar, sensar kadar bang upai baru yo jing tip teh. Nabang i maka start mentah ke ba, let's say politics kaya la influence sibun ya ka society. Kino kubur ki bawa rai ki long ki baya tu sepakai jesusi ane spangki ki long ki supermark kan bisa smart and pet man kasni sepek Nongsaiñ Hima Kini sebenarnya ngapain nak bang ngapain bau Nongsaiñ Hima kam koloi ban poi kam tam ki krai mai berkai berah ni apa sor jungi dan seno kendang ru berkata kajing reporting juga Nongsaiñ Hima ro kam long ba detail bah mal apa dong dari kata ngasutna berkai bet Nongsaiñ Hima pat ka jing ai jing mut ka jong pi ya ka channel Nongsaiñ Hima ban la susu ban ai jing tip tham ha saki pajba nakaliang jongahi pui ke jing dua na bantau Nongsaiñ Hima de namar bakin nang la bakin trei dong bakin nang ya chakmat amar bakam tam ki bon dikna pulai ko mapi tiaru de kin mar ba kading nang instat kadon ka kam ka jam don talaga tile aga ni ro kajing mentoi ke yang tiru Manga kerpat roya kiwi dia kita samla, makin bu nuksa kan kin yo kan ya kai ka baki fresh tom na kaliang dongpi, makin rukin burlang namar kandon kata kajing
yo nong gajing faida bakin pendap kersan lem ya kayen kasem joki kimi ki pa jongki ke hanga marwei hi telong oras kata nga support yo Nongsaiñ Hima bat pun sin hinga sai ba di PSC hi bangan keren hakan ko no ko bentar em kasai ba dia pi nga kasai pe nyong tu number Nongsaiñ Hima ngadon pe sungan pun markidon ginu ki problem ki jing dia hang ne populus bajar dei nang sai kan ma pun sin PSC namar Jawan giwai lagi media ngam rasuk tenat bangan keren ya kiru bangan ajing keren ru tenat nama teng long kambiang dia tapi siapa datang mariawan ma piru piongkong ajing keren ru ngang tenat bangan ya simbenta bangan ajing keren geng Atau ke INM ka jing yarap ya ki paiba. kabun ka ajing arab sibun hi ki paiba namar ngayo sngau hi ki bayang ru ki sajak thui namar ba baro kaji ki biang Nongsaiñ Hima ngas long ki sayong ki paiba untaru Nongsaiñ Hima hi kambiang na baro ka na kini ki media ne na kani ka YouTube channel long kyo ba kambiang na Nongsaiñ Hima te ka we ka ban chu ai advice ka long ba yung kam focus ba kan kita ki ba ki issue ki ba ta ya ka jai berdeo kam tam ne ki ban yarap ban te song ne namar ba lada ni ai ki news ki ba punya page berdeo te kan ta te lada ki ai ka news ki ba long Baya day relevan baka isu dengan cak beliau. Ini baka imlang salang kayo kakak tekan kami harap sibun kaya gitu kan. Tengah jumut tengah teu mat nang yo isu kan news bakam sepenat bakam biang long na yakin news batak na yang sepenat ngiru. Nam dan tu cuma ajing mon amar bang apik hina dong sedang baga sukwa nang ba kumba pila aju kersan ini Ibaran film kasih tersubha boba itai benta jongi ban page pangin news entertainment pangin film kasih entertainment news jongi kasih ne kini no ki jirwai ne music video ne ki film ne jik shot ro boba itai section tangi tangi la ban mo tangata